Namar ki kynrum kynram kiba la mih ha ka synshar shnong synshar thaw hapoh ka shnong Khlieh Umstem, Raid Ïapngar Hima Khyrim Ri Bhoi District, kaba mynta ki la don ar kynhun kiba la kam ba ki la don ka hok ban long ki nongsynshar shnong. Kawei ka dei ka kynhun jong u Bah Fairly Stone Teron, kaba dang shu dep ban pynshai paidbah dang ha kine ki khyndiat sngi ba la lah, bad kawei pat ka kynhun jong u Bah Pailin Teron, kaba la mih shakhmat pat mynta ban pynshai paidbah bad kam ba dei ma u kum u rangbah shnong kaba u paidbah u la jied bad la ithuh ruh da ki nongïalam raid bad ka Hima Khyrim Syiem Shim. Ha ka jingkynduh ba la pynshai da ka kynhun u Bah Pailin Teron, ki la kynnoh ba ka jingkam jong u Bah Fairly Stone Teron ba u dei u rangbah shnong ka Khlieh Umstem, katei ka kynhun jong u Bah Pailin kam lah satia ban pdiang, da kaba kynnoh ruh ba u Bah Fairly Stone u la shah sloit noh ka iktiar kum u rangbah shnong ha ki bor ka raid bad ka dorbar hima. Ki la pynrem ruh ïa ka jingpynbna weng kyrteng haduh lai bnai jong u Bah Fairly Stone pyrshah ïa ki, da kaba ki la kynnoh kylla ba um dei shuh u nongshong shnong hadien ba u la poi shongkha sha kawei pat ka shnong, kiba long katkum ki kyndon jong ka raid naduh u snem 1982 bad ka shnong naduh u snem 1992. Namar ka jingkam jong u Bah Fairly Stone kum u rangbah shnong, kitei ki nongsynshar shipor ki la kyrpad ba u dei ban wan sha ka jingïakren bad kumjuh ruh ban weng noh ïa kitei ki jyrwit jyrwat kiba la jia hapoh ka shnong. Ki la kyrpad ïa ki bor naduh ka raid bad ka hima ba kin buh sngi ban pynlong noh da ka dorbar shnong na ka bynta ban jied ne thung rangbah shnong pura ha ka shnong Khlieh Umstem. Nga u Bah Pailin Teron ba la shah jied ban long kum u rangbah shnong shipor ha ka shnong Khlieh Umstem, Raid Ïapngar, Ri Bhoi District, ryngkat bad ki kynhun nongïalam shnong Khlieh Umstem. Ngi pynpaw ka jingsngew kyndit kaba khraw hadien ba la mih ki lad pathai khubor ba u Fairly Stone Teron u la kam ïa lade ba u dei u rangbah shnong. Hynrei na ka liang jong ngi kum ki rangbah, ngi pynshai hangne ba ngi kum ba ngi la ïoh ïa ka jingbit na u Syiem Raid bad ka dorbar hima ba ngin synshar shipor ïa ka shnong katba ngim pat ïoh da uwei pat u rangbah shnong. Halor kane ka jingkynthoh jong u Fairly Stone Teron, ngi pynrem jur bad ngi pynshai ba utei u briew um dei shuh u nongshong shnong, namar ba u la poi kha shabar jong ka shnong. Katba kum ka kyndon aiñ jong ka shnong naduh u snem 1992 bad kumjuh ruh jong ka Raid Ïapngar naduh ka 19 tarik July 1982. Hynrei utei u briew u la poi shongkha noh shabar jong ka shnong naduh ka 16 tarik u March 2022. Hadien ba u la kam pat ba u dei u rangbah shnong, bad une u la suspend ïa ngi lai bnai. Hynrei ïa kane ngim lah ban pdiang ïa kane ka jingkynnoh jong u ba ngi kam ba ngi dei ki nongsynshar shnong. Hynrei ngi pynshai hangne ba ngi la ïoh da ka bor bad ka jingbit jong ki nongsynshar kiba halor. Ha kaba ïadei bad kane ka kynrum kynram hapoh ka shnong ka thaw jong ngi, na ka liang jong ngi ngi kyrpad ïa ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar bad kumjuh ruh ka Hima Khyrim ba kin phai khmat lem sha ngi da kaba kin lum kyrkieh ïa ka dorbar shnong na ka bynta ban jied thymmai ïa ki nongïalam ba pura jong ka shnong. Khublei shibun. Te phi lah ban ïathuh naduh mynno phi la ïoh ïa kata ka sanad ba shipor, katkum ki tarik? Hooid. Ngi don hangne ka jingshisha ba ngi la ïoh ïa ka sanad na u Suel Rymbai naduh ka 21 tarik Julai 2022. Bad kumjuh ruh na u Syiem bad Basan jong ka Raid Ïapngar hi naduh ka 25 tarik jong u Julai 2022. Bad kumjuh ruh na ka Hima Khyrim lyngba u Myntri bad Lyngdoh kiba dei ki nongïaid jong ka Raid Ïapngar, kata ka dei ha ka 25 tarik u Jun 2022. Te kine ki long ki jingpynshisha kiba ngi la ïoh na ki bor synshar kiba halor. Ha kaba ïadei bad kane ka jingsuspend jong u ïa ngi lai bnai, na ka liang jong ngi ngi pyrshah jur ba ngim lah ban pdiang ïa kane. Bad ngi kyrpad ïa u ba u dei ban wan sha ka jingïakren bad pan map halor kane ka suspension jong u ïa ngi. Lymda kumta ngi ngeit shakhmat. Ha kaba ïadei bad kane ka jingkam jong u kum u rangbah shnong, ngi la leh bad kynduh ïa ki bor kiba halor naduh ki Syiem bad Basan jong ka Raid Ïapngar bad kumjuh ruh u Myntri Lyngdoh jong ka Raid Mawshai kiba dei ki nongïaid jong ka Raid Ïapngar ba kiei kiei ki jingthoh kim lah ban ïaid lait na kine ki nongïaid. Te ïa kine ki la ong ba dei ban ïaid beit lyngba jong ngi ki nongïaid, te kin ïarap ïa ngi ha ki bynta baroh. Kaei ka rai kaba mih na ki bor ba halor pat halor ka jingkam jong u kum u rangbah shnong? Ïa kane ka jingkam jong u kum u rangbah shnong, na ki Myntri bad Lyngdoh jong ka Raid Mawshai kiba dei ban ïaid ïa ka Raid Ïapngar, kin rah sha ka dorbar hima ban pynkynmaw sa shisien katkum ba la rai bad la weng ïa ka sanad jong u ha ka 30 tarik u August 2022. Te halor kane ki don jingthmu ban rah biang sa shisien sha ka dorbar hima. To na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong jong ka shnong Khlieh Umstem, ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ka jingsngewdiaw ba ngi ïohi ïa ka khubor hamsaia ba une u Feliston Teron uba kam ïa lade kum u rangbah shnong. Te ngi peit katkum ki kyndon jong ka shnong, haduh mynta une u Feliston Teron um dei shuh u nongshong shnong jong ka shnong Khlieh Umstem. Namar kumba la pynsngew na ka liang jong ka u rangbah shnong ba mynta ba shipor ba une u Feliston Teron u la poi kha shabar. Haduh kata ka por la weng noh ïa u ba um dei shuh u nongshong shnong shnong Khlieh Umstem. Te na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong shnong Khlieh Umstem, ngi pynrem jur ïa kane ka jingkam jong u kum u rangbah shnong.